Shongdor nakaslem jong unongsan Hima. Ka kinhun ya le persha ya ki jingdi buat ha kejela ka anti narcotics task force Meghalaya ha ka pratrik nailar kala pendong ka jingkhandra drog ha ka jing trilang bat ki pulit jong ka west giant hills ha ka bakila yo sakaway pat ka jing job ka bakraw da ka bukurup yu heroin ubakhya hadu sapu pra point hanyu pu program bat bala antat bu Shongdor hanyu lak tingka la yo kurup yu ni ujingdi penbuat na ki Ngut ki batmu banwan na silchar sha shillong bala suba baki ket ki jingdi penbuat ka Antf jong kajela hajing trilang bat ki pulit jong ka west giant hills kila pendong ki jing talasi ki kali harut ka surok ba NH6 hagathan pramer hagapor kumba pra bejimen step labat ya ka ka bus kit nonglet nongwan ka budan yu number ML not santi pra lai pra iwe ban pet bnya bat yo ban bat ikiti ki Ngut kini ki kinthop yu Robert nongrum lai place nam karta na ktat nong minsong shillong u bat skamlang jaran lai pu arsam karta na ktat block 3 shillong ha jing talasi lalap atali ki plastic song sabon bela buri hapo kajaken ya kite ki jingdi penbuat bela lap da test ha hi kajaka katkum karukom trikam bela bu kabala pentikna bu udei u rawin ha jing thau ya baro atali ki song lalap baki kya sapupra point hani pu program kajing toket kadang yat menta ban pentikna ya katenrai kajaka bela thmu banet karukom pen poimar kajing penyat pisa bat kijing dei ki bala bandan bala shalan na kawe kajela shakawe pat ka state anti narcotics task force Meghalaya kadang yibteng ban penjor ki kam penjarian bala pensyong nongrim hagijing tip babnya persha iki kinhun khai drog bala penbe renti ibatri kam hapo bat lingba kajela la kentu ki pat ba ban beteng ban penyar ya kajing trilang jongki dak be samik jing tip ki bala ban nget ki be dei ba kajing khai drog kum kini kicing persyang kin yo ka bainong ka babyang ha kicing trilang bante ya ka Meghalaya ka balait na udrok